constitution of our country that we abide by. Hakabayade bagajing penkrea na kabenta ke election MP but MDC Jingïalang ka Seng National People Party jong ka Bhoi district kelapan long ya ka Jingjied Nongmihkhmat ba Thymmai Jingïalang ka blalong hinin ka sengi ha umsning unang yalam bapau khmat jong ka NPP bakentup ikakong amprin lingdo ibadeiru ikertong na kabenta ka Shuki MP baruba Hamlet Doling ubade state working president jong ka NPP kelaidon lang hakani ka Jingïalang ban pej perman na kabenta ka Jingjied Nongmihkhmat ba Thymmai na kabenta ki block ba per jong ka Bhoi district Hakani ka Jingïalang UMLA jong ka Jirang uba Sosinas Sotun Rashimti kum u block president na kabenta ka Jirang constituency Yau Jason Maulong la syathung kum u president jong ka block umsning udaman bat lamare ula Jingjied kum u president jong ka block umroy u Shampang Lingdo ula syathung kum u block president jong ka Mauhati bat Yau Henry Nongrum la syathung kum u block president jong ka Nongpo Kini aku diwisok dibayar jauh dari depan ke jauh ini kita udah smart kita Seng kita udah tip kita nak but ngilala bagi trade kita UMLA jong ka mau kerwat uba Renington El Tongkar